Jem ïa kata ka nongrim ka jong ngi. Namar ngi tip bun kiba peit bad kiba phai khmat sha kane ka nongrim ka jong ngi. Te ka long kaba donkam ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh. Ka VPP mynta ka dei ka seng kaba la pynkyndeh ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka dohnud jong ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewtynnat haba ngi leit kylleng kylleng ki hep ki barit, ki longkmie ki longkpa, haba ki mih ki kwah ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam bad haba ki ai ka jingkyrshan. Kam pat ju kham jia koit ba hadien jong ka election haduh mynta saw bnai tam yn dang ïa rwai ïa ka jingrwai election. Kata ka dei ka sien kaba nyngkong. Ki don ki riew rangbah kiba wan ha ïing jong nga kiba la kot 70 snem tam. Ki ong katne nga la don ka rta, ka dei ka sien kaba nyngkong nga ïohi ïa kane ka jinglong kaba ki paidbah ki shu ïakren beit ïa kane ka party kaba thymmai. Ki shu kmen, ki shu shongshit ban ïa rwai, ban ïa tem, ban ïathuh khana shaphang u Prah. Kata ka don hapdeng ki paidbah kiba bun. Namar ki peit ïa ngi bad ki i ïa ka jingkyrmen ha ka Voice of the, ïa kane ka jingkhih ka jong u paidbah. Kin thaw ki lad ki lynti, kin wad ki buit, kumno ban leh ban pynsniew dur noh ïa kata ka jingshaniah ka jong ki paidbah. Kumno ban ïalam bakla ïa u paidbah. Kumno ban pynpait ban pynpra hapdeng ki nongkyrshan. Kumno ban pynpait pynpra wat hapdeng kita ki nongïalam. Wat mut ba kata kan lait ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kam don. Te dei namar kata ka daw kum ki nongkyrshan, ki nongtrei, ki nongïalam, kaba kwah ba ngan kyrpad hangne ka por ka long sngewbha, wat sdang ban artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Lada phi la ailad ïa kata ka rukom pyrkhat artatien, hangta kan long ka lad ka lynti ïa kine kiba don ka jingthmu ban pynpait ban pynpra ïa ka party, ba ki lah ban poi sha ka thong jong ka jingjop ka jong ki. Namar ki la lah ban pynartatien ïa ki nongbud, ki nongkyrshan. Bad kane ka dei kaba nyngkong. Namar kata ngi dei ban long kiba sian, kiba skhem ka jingmut. Ha ka pyrthei social media mynta, mo, YouTube, teng teng ki mih ki khubor. Kaba kam mih ka khubor na ka liang ka jong ngi. Na ki YouTuber, ngi tip ki don kiba long pro VPP, kin don ruh ki YouTuber mynta kiban sdang. Namar ki sngewthuh ba kane ka party, ani shen mih ka VPP shu mih ki khubor YouTuber bym ithuh ithaw shuh. Ka viewership kaba khlaiñ, paidbah mar sngewthuh kyrteng VPP Prah, o ïa peit wut wut. Kin wad ïa ki lad ki lynti. Kin sa nang mih ki private YouTuber, ngam artatien ïa kine ki sngi. Tang ba kin ba pyrshang pat ban ïalam bakla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Ki ban ai ki khubor ki bym dei kiba mih na ngi kum ka party. Te dei namar kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi hangne kum ki nongtrei, ki nongkitkam, ki nongïalam jong ka party. Haba phi peit ïa kano kano ka khubor, sngewbha wat pynkut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ban sngewdiaw noh, ban sngewthait noh, ni peit kine ki nongïalam jong ngi, khlem pat tip ka dei ne ym dei kaba mih na ki nongïalam ka jong ngi. Ka la jop ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi lymda phi pynshong nongrim. Te kaei ka jingkyntu kaba ngi kwah ban kyntu kum ki nongïalam ha kane ka por? Haba phi i ïa kano kano ka khubor, da sngap bha, da pule bha, da pynshong nongrim. Da analyse, ka mih na ka party ne ka mih nangne. Da phi la pynshong nongrim, da phi la analyse, phi sa pynkut, kane ka dei tang ka khubor. Ba ka dei ka kamram pat jong phi iwei pa iwei ban pynsngewthuh lem ïa kiwei ba kato ka dei tang ka khubor. Wat nym shah ïalam bakla, ka dei ka khubor jong no re jong no kiba thmu ban ïalam bakla, ban pynduh jingshaniah. Hynrei teng teng nga shait lap ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Dei uba don ha syndah jong nga uba pynphriang ïa ka khubor kaba long negative ïa nga. Uba don ha syndah eh jong nga, uba shaniah eh ïa nga. Namar ba u pule ka khubor, mar shu pule, mar shu sngap, u la shu pynkut beit, u dei uto uba ong, "Ei, phi ïohi kato khubor mynne shaphang Bah Ardent? Sngewthuh phi ïohi kato khubor mynne shaphang Bah Ardent?" Ka bor ka khubor tang shaphang ka khubor ka bym don nongrim. Hynrei ka dei ka kamram jong ki nongtrei, ki nongïalam jong ka party ha ki shnong, ha ki unit, ha ki circle, ha ki constituency ban ong, em, kato kam dei. Hato ka mih na ka party se? Ka dei ka official statement jong ka party se? Kata ka dei ka thma kaba ngi hap ban leh. Dei bun sien dei ma ngi ban man kiba pynstet. Namar balei ngi tieng than ïoh ki briew ki kren sniew ïa ka party. Ngi kyndeh than, ngi sngew ïeit ïa ka party. Shisngi kano kano ka khubor kaba long pyrshah, ha jaka ban ïaleh pyrshah ïa pynphriang man. Dei hangne ruh ba ka sdang ban synjor kata ka jingshaniah. Ba lada ka synjor ka jingshaniah ha ki nongtrei bad ki nongïalam ha ki shnong, u paidbah u la shu bud nadien. Wat ong ba ngi la ïoh katto, mo, Bah Bright, haba kheiñ lang bad khoit ka jingkyrshan mynne, dang tam 7477. Wat ong ba katto kan neh, lada ngi ngim long kiba stad, ngim long kiba sian ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka donkam namar kata ban long kiba sian ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ruh haba ka party ka la nang heh, ka party ka nang khlaiñ, ngin dang ïakynduh jingeh. Kin mih ki nongïaleh pyrshah, phin ym lah ban len. Nga dang kren ha kine ki sngi ha kawei ka jaka. Nga ai nuksa ïa u Absalom, u khun uba bhabriew eh jong u David. Kaei kaba jia, u Absalom u la shim kabu ïa ka jingbhabriew ka jong u, kaba la tuh ïa ka dohnud jong ki khun Israel. U la leit ban ïeng ha ka khyrdop jong u syiem ban pynsngewsynei ïa ki paidbah ïa ka jingbymlah ka jong u syiem, ban pyndep, ban pynstet ïa ki kam kiba dei bad u paidbah. U la doh, u la dait ïa kita ki nongwan ha ka ïing syiem. O, kata ka jingleh ka la tuh ïa ka dohnud jong ki paidbah. Hynrei haba kut kaei ka jingthmu kaba don hapoh u Absalom? Kam dei kaba u sngewsynei sha ki paidbah. Kam dei ba u lah ban solve ïa ki problem kiba u kpa jong u um lah. Dei ka jingkyrkieh ban ïoh ïa ka khet syiem. Namar kata ka long kaba donkam ïa ngi ki paidbah ban long kiba stad ha ka jingïaid lynti. Ki lah ban mih ki Absalom ynda ka party ka la nang khlaiñ. Hynrei ka thong ka jong ngi ka long ngin pynleh jingmut ha ki David kiban ïalam ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ban long ki paidbah kiba stad. Ngim lah ban lait, ma la ki party ki don kiba kum kita. Bad na ka liang ka jong ngi hi ngi da kwah ba kum ka party ngi da phikir bha haba ngi pynrung dkhot. Na kata ka daw ha kaba ïadei bad kane ka MDC election nga lah ban shu ai nuksa. Don shibun kumne kiba ïaknieh tiket ha man la ki constituency. Ngi la pyrkhat da kaei ka lad, kaei ka lynti, khnang ba kan mih kata ka kyndrum ka kyndram. Bad haba ngi leit kylleng kylleng ruh ngi da kren ha kata ka rukom ba ngi kwah ba ngin ïoh ïa kata ka jingshaniah na u paidbah jong ka ri. Uban ai ka jingshaniah kat haduh ba u paidbah un ong katba ka party ka pynïeng. Da pynïeng u maw dieng ruh biang beit. Tangba ka mut kein ba ngin ai da ki maw ki dieng. Ngin sei hi da ki briew ba janai. Tangba ka jingshaniah kaba ngi kwah ba ngin ïoh ka dei haduh katta. Namar lada ngim ïoh ïa kaba kum kata ka jingshaniah, o ka eh ïa ngi ba ngin ïalam ïa ka party. Mo, ka political culture hapoh India, ka political culture hangne hapoh ka jylla jong ngi, ka kam itynnad. Na kata ka daw ngi kwah ban wanrah ïa ka culture, ïa ka rukom kaba thymmai ha kata ka saiñ pyrthei ka jong ngi, ha ka saiñ hima sima. Balei la donkam ban wanrah ïa ka anti-defection law hapoh ri India? Kam don ka anti-defection law hapoh Great Britain. Namar ka political culture hangtai ka pher, kaba u member jong ka parliament um lah ban phet seng, lada u la phet u la duh shnong, la kut shnong ka jingïaid lynti ka jong u. Namar ki briew ki jied ïa ka nongrim. Hynrei hangne ka jingïaphet seng kaba shyrkhei, phi la i. Tang ban ïoh ïa ka bor ki party kiba synshar ruh teng teng ki leh pyrshah ïa ka aiñ. Ngi kwah ba ngin ïoh ïa ki briew kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka jaitbynriew. O, ka long kaba suk ban long MLA, ban kwah ban long MLA. Ka long kaba suk ban kwah ban long MDC. Hynrei kam long kaba suk ban shakri kum ki MLA bad ki MDC, ngan ong ïa phi. Nga shu ong ïa kiba bun, lada phi la kwah ban long MLA lane MDC, phi dei ban kut jingmut ba ka priority ka jong phi, kaba ha khmat ka jong phi, kan dei ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïalade nga buh ka ri ha khmat ka ïing hadien, ka jaitbynriew ha khmat ki khun hadien. Namar nga rai ban aiti ïa ka por ka jingim ka jong nga na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta u paidbah. Tang ba nga la don ïa ki kam jong ka party bad ki kam paidbah, ngam ju don por ban ïakut bad i kmie ki khun lane bad ki khun ki jong. Lada ki donkam kin hap ban ong lypa da ki bnai. Namar ka por ngi la ai sha ki paidbah. Ngi dei ban pynsngewthuh ba kam dei kaba suk namar kata. O, kaba suk ban kwah long MLA, kaba suk ban kwah long MDC, hynrei ban ai ka jingshakri kum u MLA bad u MDC kam long kaba suk. Dei namar kata kum ka party ngi kwah, haba ngin ai tiket ïano ïano nangne shakhmat, ban pynkhlaiñ, ba ngin poi ha ka thong, ba ngin ai kata ka jingshakri kaba u paidbah u khmih lynti, o ngin hap ban da pynsngewthuh shai ïa kita ki kyrtong kiba kwah, ba ka long ka lyngkor kaba khia ba ngi hap ban kit. Pyrthei stad mynta te ngi ruh ngin pyndonkam da ka jingstad. Ngi la ïa pyrkhat kum ka party kaei kaba ngin leh khnang ba yn ym don mano mano ba lah ban ïalam bakla ïa u paidbah ba ki nongïalam jong ka party ki la shu leh kumne, ki la shu leh kumtai, ïa. Ngi kwah ban leh ïa kaei kaei kaba jai. Te ka donkam namar kata ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh ba ka lynti kaba ngin ïaid shakhmat kan ym long ka lynti kaba jem, kan long ka lynti kaba eh, kan ym long ka lynti kaba suk. Ka donkam ïa ngi ban long kiba sian, kiba stad bad ki bym ngeit bieit. Mo, kiei ki khubor kiba wan ngi donkam ban da pynshong nongrim. Bad kata kan ïarap shibun ïa ngi ki nongïalam. Hynrei na ka por sha ka por nangne shakhmat ba la nang khlaiñ ki opponent ki jong ngi mo, la ki long ki political parties lane ki riew shimet, ki political rival ki jong ngi, ki ban pynmih ïa ki nia kiba bun jait, ki ban kynthoh da kumne kumtai, ngin ïa pynshai ïa ki nongkyrshan la jong, ki nongtrei la jong, ne ngin ïa pynshai ïa u paidbah. Mynta kan ka thma ka long kumno ba ngin jop ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party hi kumba ka long mynta ka la nang ïaid shakhmat. Ngi la ïohi lypa ka lynti ngi ban jop ïa u paidbah. Kumba ka long mynta ka suk. Lada ngim bakla, lada ngim bakla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, kiwei kin hap ban pyndonkam da kiwei pat ki buit. Ki buit shukor, ki buit ban pynthame. Ngi ngim donkam, ngin shu ïaid beit ha kane ka nongrim ban pynshai ïa ki paidbah. Bad kumba ngi la shaniah ha U Blei naduh ka sngi kaba nyngkong, wat ai ba ngin klet, ba ngin hap ban bteng kata ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jingstad. Ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jinglah. Ngin ainguh ïa U Blei ba u la ïalam lynti ngi katne. Hynrei tang saw ngut kam pat dei ba ngin sngew sarong. Mo, hooid phi ki nongmulai phi lah ban sngew sarong, phi lah pynjop ka jingjop kaba don burom ïa u MLA jong phi, hynrei kam pat don jingmut lada ngim pat lah ban kurup ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi. Phi i kaei kaba jia ha kane ka jylla ka jong ngi. Hooid ngin ïa ïeng, ngin ïa khih, ngin pyrshah ïa kaei kaei ka policy lane ki aiñ kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ngim lah pat ban shu ailad ba ka synshar khadar kan leh ha ka kti jong ki briew kiba ym don ka jingkitkhlieh na bynta ka jaitbynriew. Ka thong ka jong nga ka jong phi ka long ba ngin trei shitom na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kan wan kata ka jingkylla ha u snem 28. Ngin pynbna kum ka party, uba dei Doctor Ricky A J Syngkon, uba dei ruh General Secretary jong ka party. MDC ngim pat rai ei ei ruh em. Hynrei ngi la nang pdiang ïa ki application kiba la poi. Ka State Election Committee kan sa screen, kan sa shortlist, bad ngin sa ïashong, ngin sa ïatai, ngin sa ïit, ngin sa ïawad kiba kumno kita kiba ngin sei madan ha kane ka election MDC. Nga lei nga shu ong ïa kiba bun, ngan kham suk lada ym don ka election MDC. Namar kaba da eh than ka ban ïohi ka dohnud ka jong u briew shapoh. Namar nga la mad ïa lade bun sien. Katba ym pat jop te ka biang beit, kam don kumno, mar syn jop tang shi bnai ar bnai, ki klet noh ïa ka lynti kaba ki ïaid bad ki i tang ïa kata ka kyrdan kaba ki ïoh. Namar kata ka shem jingeh ban ïa pyni ruh teng teng. Namar la sngew MLA, la sngew MDC, la don kyrdan, klet noh ïa ka lynti kaba kumno ngi ïaid. Kaba ka long kaei kaei kaba khia ïa ngi kum ki nongïalam. Ngin hap ban pynlut por. Kum u president jong ka party ngam lah ban ong, MDC ba thait ïa u ïa phet, da jop ngam leit phi, khie leit canvass ma phi. Ngam lah ban ong kumta. Hap phi ban ïatrei. Hap phi ban pynkhlaiñ ïa ka party. Hap ban pynjop. Hap ban buh ka thong ba ngin ïoh ïa ka EC hapoh District Council, la ka long hapoh Khasi Hills ne hapoh Jaintia Hills. Hynrei kam don kano kano kata ka guarantee ïa ngi ban ong ba kita baroh kiba ngin pynjop kin long shisha kiba ïaineh hapoh party. Namar ngim lah ban ïohi ïa ka dohnud kaba shapoh. Dei namar kata ngi donkam ïa phi ki nongtrei ba phin sngewthuh ba phi don ïa ka nongrim jong ka party. Phin ïeng bad kata ka nongrim ryngkat bad ki nongïalam. Katba kata ka nongrim ka dang skhem, ngan ym shah ïalam bakla sha kadiang bad sha kawang. Lada baroh ki nongtrei ki nongkyrshan ki kot ha kata ka rukom pyrkhat, ngam don ka jingartatien ba ki briew kiba rung ha ka party ka jong ngi, la ki long ki MLA lane ki MDC, lada ki betray ïa ka nongrim jong ka party, kan kut syndon ka political career ka jong ki.